Kajing ai bat kajing ai ba kajong Blei u Jesus Christ shapi hagani ka step. Naka benta kajing pusan na ktien kajong Blei. Nginya pulih na ka shiti shikinong kolasai kalnong ka balai ka dekot ka bakandai. Ktien kajong Blei ka baong towat yalam ler paralok haba pitep papila lot no ya U Blei batamen bat ya kijing le jongu. Hang ni ka ktien ka jong Blei ka pinkan mau yangi. Bakum ki kun ka jong Blei ki bala no ya ka jinglong barim. Ngim day ban ya lamler paralok. Ka kintin lamler ka bamut ka jingkran ya ka bam shisha. Bun sien ki brew ki kren ya ka bam shisha. Day haba ki kwa ya ka buram. Day haba ki kwa ban ya da ya ka basnil. Day haba ki kwa ban le ya ka ei na ka benta ka jing bentoy la jong. Pat kani ka jing syukor kam day ka man ka jong Blei. Namar U Blei umlong U Blei u bersyukor. Badu kwa ru yang abad ya pi pengin lat na kani ka mensim syukor. Pat ka jing melian ban lamler kawan ra ya shibun ki ei ke pengidon kam bantem. Kaban ningkong habangi lamler ni ai jaka ya syaitan. Habau Ananias bat kasafira ki lamler syaitan ula rung haga download ke jongki. Bat syushu habangi lamler ni tenjo ya mensim jong utrai. Bat nang ta syushu habangi lamler ka jingmani ka jongi ka kelalong ka baleno ai. Parabangi lamler ni syukor om tang ekiwe ringi syukor ru yelade. Parabangi lamler kani ka peni pangim don ya ka jing shisha ka belong ka ktien ka jong Blei ha ka jing em ka jongi. Bat syushu habangi lamler ka peni bangi long kum ki riu niam. Ki ba kup ya ka dur jong ka jing riu Blei. Henry ki ba lenno ya ka bor jong ka. Bat ka jing lamler kanam ya lamingi sya ka jing penem. Namar U Blei umla ya ka ban pediang ya ki ba lamler. Ka jing lamler ka de ka pop. Henry ya bangi wana kamat jong Blei kum bangi long bangi pla sya u ya ka bangi long ya ka bangi le. U Blei ulong badap da ka jing snai baru badap da ka jing ai. Lara U Blei ulama pi ki pop ka jongi. Lara U Blei ulama pi ki jing palat ka jongi. Ngiru ngimdai ya ka ban lamler ki wai. Namar kumba U Blei ong ngalamap ka bamot ngimdan kamban artatien ya ka jing map ka jongo. Lara U Blei ulong uba shisha baru bahok ha ka ktien. Uba kuat ya ka ktien. Tong ngiru ngin permelian ya lade. Ban long ki ba kuat ya ka ktien. Ban ngangets kam habangi permelian ya lade. Ban kup ya ka jinglong batamai. Om tang bangin long ki bala kerku yang ringin long ka jing kerku ru syakiwai. Kawai na ka jing kerku ka bangi laban yo ha ka jing em ka long baki brew kan syania yangi. Nama ka jing syania jong ki brew iwai ningkong kawan ha ka jing long hok bat ka jing long kuat ya ka ktien. Ai ba ka ba hoit kan long hoit bat ka ba em kan long em. Ngangets kam da ka jing la jongi bol sen ngenom la. Henry U Blei badap da ka jing ai. U Blei badap da ka jing snai. Un ai bor yangi bangin ya be syakan ya ka jing janai. Wala dangem shimala hagis ngi blalit no. Henry ngidai ban la hagis ngi ki ban wan. Namar ya kita gi baang nuat bat ki basliang ya ka hok U Blei un pendam. De to U Blei ya ka ngi un ai pi ka jing suk ka jing kemen ba ka jing laloy. Bar wat num klan U Blei u ie je pi kumba pilong. Amen.